Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video kaba mynta sngi ngin peit ïa kane ka post kaba dang shu lait thma hapoh Meghalaya. Shuwa ba ngin sdang ïa ka video, nga sngewkwah ban pyntip ba ngi don ruh ïa ka gaming channel ka jong ngi, bad lada phi sngewtynnat ban peit ïa ki gaming videos lane ki video jong ki games kum ka PUBG lane kiwei kiwei ruh, sngewbha subscribe ïa kane ka gaming channel ka jong ngi, khnang ba ngin ïoh mynsiem ba ngin upload shuh shuh sa kiwei pat ki gaming videos. Khublei shibun. Ka District Rural Development Agency ka pyllait ïa kine ki post kiba thymmai hapoh Jowai, Meghalaya. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Program Assistant bad Accounts Assistant cum DAO. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ki jong phi ka dei ha u 30 tarik bnai July 2021. Ïa ka post Program Assistant, ka tulop lane ka salary ka dei 25,000 ha ka shi bnai, bad ka educational qualification lane ka jingdonkam ha ka jingpule ka long kumne: phi hap ban pyndep ïa ka post graduation ha ka MSW lane economics lane sociology lane agricultural economics lane rural development na kano kano ka university kaba paw. Ïa ka post kaba ar pat kaba dei ka Accounts Assistant cum DAO, ka salary lane ka tulop ka dei 20,000 ha ka shi bnai, bad ka educational qualification lane ka jingdonkam ha ki jingpule ka long kumne: phi hap ban pyndep ïa ka graduation ha ka commerce lane shi snem PGDCA na kano kano ka university kaba paw. Bad baroh ar kine ki kam ki lait kawei kawei ka post. Ki candidates kiba don ïa kine ki educational qualification, bad lada phi kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban submit ïa ka application ka jong phi ha ka standard form, phi hap send ruh ïa ka biodata bad ki testimonials, ki educational qualification certificate, experience certificate, artylli ki passport size dur ki jong phi, bad ka address lane ka jaka sah ka jong phi sha kane ka address shuwa lane ha ka 30 tarik bnai July 2021. Bad phi hap ban phah shuwa ka por 4:30 janmiet. Phi hap phah ïa kine kiei baroh sha kane ka address: Deputy Commissioner and District Program Coordinator, RGSA, District Rural Development Agency, West Jaintia Hills District, Jowai. Ka official notification kaba la pyllait hi da kane ka DRDA nga la ai hapoh description jong ka video, te phi lah ban download ka PDF jong ka, bad phi lah ban pule lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei ki details.